ukam marsen yo sngau ya kata jingkran jong utau bru na sikim ula kendit na kata jingyo thia jong balo ong ba ong kai ka ba himu banong utau bru na pa phone wong ngalayo ya khobor ba hai kisa usam utre haka private company but man ka step khandai baje umi na ying kat ba ka safi pat katon haying baro sngi henry ka long ka ba epat yangi bangin ra ya ka safi na ka chaka ba kisa kamu ong ta kapor to so ong yaki bru jome bakin khemi ba ya usam bat ya ka safi kham na jangai namar tara filik hamajan kanton kata ka jumudur ka basnu to ngarung an mi nang ne ba hadin ka tokat ni singan sa poi tu men step bat men met in ra no ya ka safi piakran ba bat ki pulis jong ka sikim henry tok mi ba ya kene ba ki pulis jong ka meghalaya kim de ban kem ya usam bat ya ka safi henry ngin bat shwa mangi ya ki to ki arngut bat hadin jong ne utau bru la bo no ya ka phone jong hakata ka por ukam ula se ya ka dur jong ka safi na po jong ka sengkle jong bat ula pe sani ba ya ka dur jong ka safi baruong kuba i lano pinwan bat upe ya ka dur jong ka safi kuma pe utum rat ba tangan ba habau yo iya ka do haka step ka babut hangte hasnong jongki ka kmi jong usam kala yo jingpang bat hakata ka jinga bler jong ka ukpa jong usam ushim na ka jan ka bale barubu haselang mat jong ka uhanmen jong usam rengkat bat ka lok jong kiba ukpa jong usam ula be na yin jongki nakadaw ka jing bamia sengau tho jingmut ma uru haba uyo ya ka khobor ka kmi jong ka shitam ma uru lawan sheshno uhanmen jong usam pa na refingit ya ka jing ong jonga aliwan sa kai bat ngi hajwai tangkat to kan isngi kanang ba ka jimut ka jing berkat jong pi kan kampengat kendiat ukpa jong usam da ka jing dom uang takpor hoj me ngali rengkat bat me ki bru jong ka ngisnong kin yo ya ka latpat bangkan persya ya nga bat kin ong nga mamangaru ngala pet na ka ngisnong dengan ong me kat ba usam udang im kat ba ka ngisnong kampat yo kem yo usam bat ya ka safi kat ba usam umpat yap dan leliru em nganam ya ka ngisnong uhen men jong usam kanekin bapa ngabanga isi ya ka jing long jong pi nado menshwa hadok mentaru pimpat kalai ya kan jemut ke jemperkat jompi pi perkat ba ya ka basniu ya kan ngono kamro wanam klet ya kan bo usam ude ukon jompi hato fikan ma papa hakapor ba usam udang red ka khati jong usam ka sakut hau chen jong ka cycle tang namar ba phio iba mi snam na khati jong usam haka jindom pi shim bar pi pempat ya kata cycle hato fim jukan mawi kata papa henry mentapat utau uju ukon uba pi i tap men sem pi khmi ya ka skibo unyap pi duai nak betak jingyap jong haka jaka bapin don rengkat batu haka jaka bapin duai nak betak jing sup ka jing man jong henry penban pi kwa ya ka jingyap jong ukpa jong usam pun phai pat hadin sansnem mi wan ban yuk jat piang haka ni ka ying haka jaka ba menwan ban kali ya ka jing sup ya ka jing keman jong ka ying kesem penban mi wan ban ai melo ya ka ni ka jing pang jong ukpa jong usam urai tau khon ksiu jong badu mi kai je pelau hang ne pat ukam ukran phone pat umama jong ka safi pim don kam shu bandon ka jingade bat ki polis pim don kam shu ban ai pisa ya ki polis ngatip ya ka jaka ka bagisa mentahi ka sngi ngan ra ya ka safi nang ni nasikim mama jong ka safi habau yo sngo ya ka jing ong jong ukam ma u dap da ka jingmen baru ong ya ukam la ka jia shisha kumta chen hinga pani tho ya ka safi bat phi bat haden jong ni ulabu no ya ka phone bat hang tahi uta polis ula phone ya mama jong ka safi bat ula ong yo ba ali mentah-mentahi pengkret no ke kali jumpi namar bangla tip ya ka jaka hae usam bat ka safi kidon bat pengkret artat ya ke pisah jumpi namar ngi haban ai ki pisah nak mta jang polis kebetulan hang ti hapo sekim bat ro nak mta jang ki katto kat ningot ki briu henry umama jong ka safi ulo ong yo ta polis mv ba ngamlet ram ta sngi nga haban lej sor namar don ki katto kat ni kam jong ko sarkar ke bang hab pendet bat lada kalong kebala ngin lej no la syai bat haka jingide baka tak pisah ke bapi ong ngan sa ai pisah pi tat hadu baka safi kan dan hak ti jonga utau polis ulas ngau tho ya kata ka jinglan jong ni mama jong ka safi namar kat kani ka khobor ka bakamen u ai ho shem la kamen satya kumta ka don ai ka ba shalendet ka jimut ka jimberkhat jong ni mama jong ka safi pro ong sa jisen yo mama jong ka safi pechne ba kani ka kabuksir kan nong wan arsen hak ti jongi amar banga yo ro ya ka khubor ba usam udon perlok hang ti hapo sikim bat ladangim le ban kem yo mentahi ula ban pengkelah ya ka jaka sa jong u bat ula ro ban pet syakwe ke sor ke bah henry unu mama jong ka safi ula ban pai unu polis ta ka ba ongkum ne emba ngana mai pisah shu ipi menta an ai pisah ipi tat hadu bapila IT ka safi hak ti jonga amar ngala ai bonba ka pisah ipi barmenta ngana mai pisah shu ipi unu polis ula ban pai yo mama jong ka safi pechini ba phiru phitip balai PI pisayanga nga register kan kesu denamar ba phi ong mapi ka prasa jompi kam de show khan hendrus nam karta henry pemban ka de arpo hendrus nam karta denamar ba PI pisa ni haban wat ya ke certificate bar pendret jubor
ya ke persa jempi. Haka jing shisha ka ni kam de ka kes Henry ka de ka jing ai pisa jempi. Wadam klet ya kata. Umama jong ka safi hapa yo sngau ya ka ni ka jing ong jong polis la kren ka sur ka bajem. Pachne ba wanam sngau nga haka jing dom jang haka jing sngau kulmar jimut jang namar ngala ai bon ek pisa na kata daw kren kumta. Sagawero namar bangabon kampalat tangas ngi. Pat la ka long ka bala ngin la shaket long ya ba. Bat hadin jong kani umama jong ka safi ula bono ya ka phone. Bat hadin ni ufun biang ya ukam. Bat uya tholut ya ka ege ba uta polis ula dep bani ya thoyo. Uni polis ula domba ya umama jong ka safi. Bat haga ta por gut upha ya ki beruju uman shim ya ka detail records jong ka phone jong umama jong ka safi. Kanang bo untip ba sya ula phone. Bat haga ta por uwe ni ka polis ubatan rengkat bat uta polis. Haga ta por are ba ngin lek kumno mentah. Kan gas IRT kam trek syuban ai peleng yang imenta ngin lek kumno. Bat hakata hikpor uwan uhunmen jong usam man kondu ya uni polis. Urung uwe polis constable hakata por baru ong ya uta police officer. Sah wan uwe bru u ab habar ukam dari ba ude uhunmen jong usam. Uta police officer ulo ong tak por. Are balai me pen ab yu habar. Pai uban rong hang ni. Bat hakata por uta police officer ulo ong ya uta uwe por jong. Mela ia mentah haba katoga we kasiar kam trek syuban ai peleng ya haban war siar ndaga we pat pan ai peleng yangi. Bat ya kasiar ke bamju ai peleng syu metip ngilek no tonu khiu. Bat kata por urung ta uhan men jong usam. Baru ai kuble ya utau polis mot polis ong. Are ba syong se syong. Nanta fitan kamayo. Uhan men usam. Sa ngakwap an pej ya ka FIR kopi jong usam. Bat ngakwap ang kerpat ipikan diat. Utau polis lapan pai. Are ba kat ba piong namar ngintan hang ni nangam taban syakri ya ka pa. Pechni ba kato ka bangi syok yok pa jampi kalong ka ek bangi hab pendep kalong kamram jangi pilas tu am kata paymen jong usam. Pechni sa film la ban register case ya kibara samla. Aniga case jingsha kam de kidnapping cases. Kam de hiru ka case. Ti hakano ko norem hakano ko kondon ain ken ma pila register case ya kaniga case jong usam. Ong sa polis. Hoj ngarong atip ya kane. Wat ukpa jampiru la ong ya kane. Tangba ukpa jampi rengkat berkibru jong gesnong jampi kim la ban penisisha. Baka safi kam de syu kan Hendrus nem kerta Hendre ka de arpu Hendrus nem kerta bersagawe kabangan gitu ipi hakin syam kan kam de ka kes kade jing ai pisa jong mama jong ka safi fitip bau mama jong ka safi ulung ubru barus pa ubru bahe udan kata kaling udan kata jing de nadok iba halor hadok iba hapo do kumta ula pembam pisa ya gitu iba he ula pembam pisa nadok SP bat ter syapo bat ngimban se ngihaban register case no yang ni case Hendrik siya nga rongal ong te hapo jong asnong ba kanay case kam de syu ka case jong khna makikila samla imla ban register case Hendrik de jing ong jong mama jong ka safi mar ka jing pressure na shalor ngani thoi pm ngati ngam promisha yakino hikai kam ta mai upa jong pi ong sa ohan man jong usam tingin le ayu pamenta ong sa police mama jong ka safi la pembam pi salut yaki bahalor bar ngon ong pi tang unar hi balaban od ya unar ong han man jong usam ngam so ke jumut jong pi polis la pon pai biang pechne ba kan presang thoi pi mama jong ka safi ula pembam pisa ya kita ki bahalor bat de tang unar hi balaban od ya unar kabamut patang ka pisahi kabala ban job ya ka pisah denem de tinga ajumut ipi ba la phila ban ai pisah yanga ngan IP ye kalat ban lat kan uhen men jong usamu kat no fitan kam pisah polis lapan phai biang la ta phila ban ai pisah yanga san lak tengkah ngan la ban pelaj yo para jompi don kam shu ban le syakut don kam shu ban syong hapo jail bat unlai sendan bat ngan pengkut sendan ya kena kes jong uhen men jong usam ani hado sanlak na eken ngan yo hado kata-kata kapisa polis ulapan phai biang kata kapor pechine ba kan bampor ipi tang dakim na Henry daki snem ba phin pen sisha ba ka safi kala poi arpo Henry snem karta sagawero kan ba phin pat yo ya kai sakhi ka sabut ba ka safi kala poi arpo Henry snem karta usam unum yo jamin na pokot sagawe daga kot kan rai penrem ya usam kata le tip unsyong nyau ne si post tempo jel ka kot kan penistom ya usam kabanang kong rape case kabaar kidnapping case nang ta kiwe pergi case ki bangam la shuban je karte uhen men jong usam ulo ong biang tosar ai por shwai nga katukan impor ngan seperkat rengkat ber ki bahaya nga sam janga nang ta phiyo ka khobor she gidan menta polis ulapan phai ka esyo kin ba ngan buri phi ars ngi menshwa ngilyo ek khobor po usam bat ka safi kitan hangti hapo sikim Henry ko wei ka jing ka batan hang ni ka long ba utu mama jong ka safi mo uru latip bahai kitan menta
Baling ong bakadon jinge namar utu umama jong safi udon kata ka jinge de bat ki katu kat niki gang jong ka niki snong kapa tip u kerteng mu tu gang kerteng mu syam tu polis constable pempai ukam utau polis la peteng biang ho ukam pitho ukam ulong uwe nagi gang betan hapo jong ni snong te ladaki yo bat shamaki ya usam bat ka safi ngamtip jia ayu eki u henmen jong usam ula ting hatapor usai ya kepisana pelajung san pau hajar tengka baru ai hau dau polis bat uang artat pasnesa ya mentah hingga don tangkan ni kasan pau hajar bat ya kita ke bidang sa ngan sa ai pi suki pasuki longam sa bat ngakerpat pi sungapa wanam le ya usam upun pai biang polis officer meno hingga pan pi sisendon kita kepisa pilapan ai nga kat noro pishim la ka jong ka por jampi sakweru ngam don jing shon ka jing bisni bor usam shumut ba menta pa usam ukham safe menta hakti jongi ong biang so men usam sagabesa ngakwa ban kerpat bi bas ngaupa wanam ye tho yanoro hasnong jongi ong yakin ki kintin bat umi na thanat uta uwe bat pulis ubadan rengkat bat uta pulis ubapet ya kes yung usam ulo ong ya uta pulis hakata kapor ani sa phite batrem shisha tang hapo shikanta phila pungkala ya ka party jongpi nagawe bat chagawe uta police officer lo pempai biang syukin betang gawe kat ba usam barka safi kidang don chajengai naki bahaya ngasam jengki kisiar kidang ai peleng siar nge kumne syukumne bat hakata kapor wanrung uwe police constable bat wanra ya ka wega kot hakabala tho ya call detail records hakaba syai uni umama jong ka safi ufun kat kum kani ka reports layo hangni ba umama jong ka safi nakapor syakapor ujufun ya ukam habashim ya ka call detail jong ukam pat uni ukam nakapor syakapor ujufun hangti hapo sikim ufun ro ya ka polis nakapor syakapor ngelayo ro ya ka khubor ba umama jong ka safi rengkat pat ukam kimi mentahi kin le chate sipo sikim marsan po chate sipo sikim kila pengkret lupa ya ka plan bat kin ra sandan ya usam bat ya ka safi bersagawi ke khubor ka bang yo hangni ba umama jong ka safi ula tektin ban peniat ho ya ka safi bat ukam den na kata kadau ken uni ukam ro usim interest ba ya kan kis utau police officer habo yo sngo ya kan khubor ki yeng ki skor ngo barlo ong ha kata kapor ani ubesen ngariyo u mentau pup banenga ha kata kapor utau police officer ubatan rengkat bat utau police uong ani singus ir ban perkat hadukat ni ka jing sniu jong tu mama jong ka safi bom ton jing sngo yala ka jong ka persa ba umpni tho ya ka bat utu kang habang perkat mentang ngas ngau sen ya ka safi agata ka por utau police officer ubade pet ya ka kes ki ulong ya uta we naki constable for mentang hi po sikim bat saya tho ya pali utau pali ude unong agtien jong police jong Meghalaya bat utip lot usam berkesafi kisa utau police officer ula phone ya pali halo pali menta pali jubab ngatan hang ni po sikim ong biang polis sengap hasini pali utu mama jongga safi rengkat bat ukam kilami nang ni napok Meghalaya ban lej satu sikim lej mentah-mentahi mangkendo ya utu umanu bat saong ya umanu baki de ban kendri no mentah-mentahi nak tu cakap bagi sa bat lada kalong ke belaki de ban mi no sendan napok sikim mampor ya umama jongga safi hado shisngi lene shisngi siteng man poi situ sipo sikim kumta hapo jongga tak por ki de ban mi no na sikim kila ban sa no syakawe par ki jaka uta uwe par polis ula keli na uta police officer manu ta manu ngampa ju sngo ya ka kerteng jong ta manu hagan ke kes uta police officer ula ban phai biang uni umanu ulong ubru ba special ba hagan ke kes ula ban ayengi ya ka khubor usam par ka safi kidan uni umanu ulong uta utier badan tang hakti jongi hagaba umama jong ka safi tip syapang jong uni umanu hangti hapo sikim uta pali ule bangkendo ya umanu manu pechene penmi no mentah-mentahi ya usam pat ka safi nagat ko jaka ka bagi sa mentah uta manu ula kaliyo pali kuno metip ka kerteng jonga upali ulepan phai ta por ya ta ke ek ngim tan por bani to kana mentah ya mentai le no ya ta kam penmi no ya usam pat ka safi nagat ko jaka ka bagi sa mentah amar banglayo ya ka khubor ka ba pakka ba mama jong ka safi rengkat bar ukam kelapan poi hakano ka por hakani ka jaka kelapan kidnap kelapan kem ya usam pat ka safi nakata ka daw klampan leno ay ka por spi penmi no iki wood na kayeng bagi sa mentah uta umanu ubasa hakayeng jong usam bar ka safi ula pelum lut iya kita ketiar kitar jongki bertang hadin ka tokni por ula wanra lut ya kita ketiar jong usam bar ka safi syakayeng jong kabaki dan mentah
Usambat ke Safi habak yo iya umanu ba rak lut ya kita ketiar jengki kila tap dak jimpala syai merak yo tu ketiar jongi kila keli ya umanu ulo ong yo sam takapor wanam skau dos ngamban sing hapan lekum ni namar baki polis kila tip lut ya kajaka ka bapisa bad hakata kapor uta umanu ulai thulut ya usambat ke Safi spang kita ke aka barok kamta me spang kita ka jingle jong umama jong ke Safi kala ong takapor uta ukam unle ayu shane bali undan kam yangi bat umanu le thu ya ka Safi ngalayo ya ka khubor ba umama jong phi ulat mu ban pani tho iphi bat uta ukam nakata daw ukam wan chane ban wan ra iphi ka Safi habaka yo skau ya ka khubor kam skola ngai ya ka ta ke ik baro bat kala ong ya umanu hata por manu plus ngam tho bakla tharai umama jong nga long ubru badon ka jingnang ka jing start ngam tharai pu unle kum ka ta chekam sagabai ulat tip bang la ya tho bat usam kumno ukwa ban le pani tho nga bat uta ukam pat menta ngam sengola ngai shisha ya kena jingle umama jonga umanu lapan phai tak por ngaro ngala sengo kulmar shisha ya kena kam ngam tip balai ki pulis ki kwa ban yarap bingi ki pulis yakin ki bagi thoi nga ba umama jong pi rengkat bar to kam kin wan chini chapo sikim ban kem ya pi ki pulis ki bagi thoi nga ban ai ki ne ka khobor pi ba phide ban mi menta nang ni na po sikim pulis jong Meghalaya kim kwa shu ban kem ya pi Henry ki kwa ban pelai pi nang khti jong umama jong pi bat nang khti jong to kam ong sa usam ha ta por ngarung alas ngokul mar shisha ya kan kam ngakwa ban phone shishnong manta ban confirm ya kan kam Henry manu wala ban phai ta por ngimdan por shu spang kita ki la ban poi ha kan ko por te tementangan ong pm kam long save shoot mata ju pi ban sa hang ni po sikim ki biru kila it holut ipi ha kan gisno ka Safi hadu mentaro kadang ton hapo jong ko umdum kam la ban skau tho kam la ban mundur ba kumno tau mama jong ka uban nang ubastat kwa ban peni tho eka bar utau kam ka Safi habaka kan mau ya kata dur khaman jong kam ka siu khanyu baro sirinying ong so usama ta por kolong ka ba te manu mangan no ya kan gisno menta mentai ka pisaro ngamdon nang ta ladang le sha gisno thama na eken ngam war kam war jam manokin ke ban aying pasayangi sha eken ngin le bar sajusen sambar ka Safi kila long biang ki bru refugee ki bom don ying don sem ke ban saja ya ka Safi bar usam hatu utau mama jong ka Safi rengkat bar utau kam kila ne emban kem yaki ki pulis kin le kumno ya kita ngin sapit hage vipat ki benda